The Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, South West Khasi Hills District Unit today appreciated the Deputy Chief Minister in charge of PWD roads, Prestone Tynsong, for taking the matter seriously on the demand of the Federation to widen the 4-kilometre portion of the Ranikor Nongjri Road from Borbasing Bridge, Ranikor, to Ali Wareng Junction into a standard two-lane road. Ngi kyrmen ruh ai khublei shibun eh na ka bynta jong u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong uba la shim khia ïa kane ka surok, ngi sngewthuh ruh ba la lai sien saw sien la khot meeting. Bad ngi kyrmen ruh ba na ka liang jong ka sorkar jylla lyngba u Deputy Chief Minister ba dei in charge ïa ka tnat PWD kan urlong kaei kaba ngi na ka liang ka seng bad ki paidbah nongshong shnong jong ka district ka jong ngi ki angnud. In a bid to promote Muga and